Kum Bah Ardent. Bah Ardent Garo. Paralok baroh. Te mynta ngin ïa leh noh kawei ka reaction video jong uwei u Garo ba long thik kum Bah Ardent, khlem lait shuh. Te phi phi sa lyngngoh hi namar ka dur jong u em ka long thik kum Bah Ardent. Te ta kane ngin ïa leh noh kata ka reaction bad sa peit noh ïa kata ka video mo. Okay. Oi, da shad Bah Ardent. Peit, da long Bah Ardent thik. Oi. Long thik kum Bah Ardent ka dur ka dar, ban phong tupia ka khmat um lait shuh. Oi. Oi, ka shad long. Garo mo ne, phi ïa seram phi thoh Garo vlog. Oi. Oh, oi. Ïa ym dei Garo, ka dur thik kum Bah Ardent, peit thymmai ruh. Bah Ardent beit khmat. Tupia u. Mo Yusuf bakla mo. Kum Bah Ardent mo lait shuh. Uhui. Ni hangne lei thik mo kum Bah Ardent. Hai, ym lait shuh, hangne lei thik kum Bah Ardent. Hangne kynduh lei thik, hangne la bakla, hangne ma, oi, Bah Ardent, Bah Ardent. Oh, hai. Kum Bah Ardent. Bah Ardent Garo mo. Yes. Mas di fast ni kane ka reels ha Instagram kyndit la. Bah Ardent shane ni. Kum dei ko. Oh. Te phi peit kumno paralok tu video phi ïa paralok. Ka dur khlem lait shuh, u thymmai khlem lait shuh, ta chong wala khlem lait shuh, ta pia khlem lait shuh, ani la thik kum Bah Ardent. Te da phi kynduh lei thik khlem ong khublei khublei Bah Ardent re um dei re. Te u dei tu Garo mo, te tang kane paralok ngin ïa phi ïa peit ïa katu ka video jong nga, da ba kut. Sa peit kein paralok phi i hap ne. Te long nga shu ong katu ka dur phi i hap mo, hynrei kam dei sha Bah Ardent te. Te dei utu ka. Te tang kane paralok, ïa phi kut video, sa kynmaw ban ïa like, subscribe ïa ka video jong nga. Okay.